Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kating junga di fada ay polang si vice principal jong ka Senyatni Secondary School. Ngadang syuan hang ni ha school tang hau panai Agos tiga sin ka bani kong ka bangan yo kren bapi lang ba kani ka result bang yo te namar ba principal u ndanang ni ulit nam ta ka meeting ka badan kam tingni sukren khniat sepang gini khna ka ba nilai yo ka result te naka science stream ni don laingot ha ka top 10 nang ta naka commerce stream ni don saungot tini ai khublai ya kya nakaleng to management ni ai khublai ya ki no hikai ki miki pa chu ni khna ki blai orang but ki we de ki khna ki bala pass pa exam chuki tini kai ka de ko we ka banta ka bang idon kam ha classroom dai habang ipai di khna mata ho ki don ni ka ta ko chung influence ka social media te try ka ta ro ko we ka ba wanra ya ka chung chuki ki khun samlam menta ba penwiti ka jung pule chuki de ban ngap ting ki ong kila hi dala je da ka ba penkam da ka social media handrai ha ka jung pe chungi ka to ne ka classroom ka dai ko ka banta ka ba ki khna kila ban ngap ha namar ba kino hikai ni don hang to ki ban hikai kum no ban la ya ka ban soli ko problem na ni ban le ba ka jung pule ka jung ki te ka ta dia ro ka yarap handrai ban hikai classroom ka mas ka ba ni ha ban le ban kino hikai ro ki la le bahas bang kani kile ka pala ka jing kat ka bor ka jung ki kile nang tai khna tingai khublai ru kin kai chungi ki le bha bai bang nang ni sakbar nang le bha nang tai kini khna ru ki bala pas bha ki we di khna ki bala pas bakinang tur seprang ha ka jing bu jung ki kinang le bha kanam kut tang hang ni baki orang lani ki pas bha rea bakinang le bha nang ni sakmar ru maga jing im kadang jengai bha ni don kam kumpini ru ha ka im nang salang bakin penbahaya ki nang salang ni peja kayu nang salang mata kala nyong bun ki na ki samla kun samla ki islam bakla te ko ang gini khna na ki we ki bu kinong ki we ki nuksa ba bhana ta chu ki we khna ro ba khna ba ki nang salang chung ro kana ki seprang ni ro nang ya seprang ka perthai kanang ya na ta ki kine khna ro mi don kam ba kina nuksa le mi ki we ro ha ka jin chu ki khna ba ini yo ka jing im ko pasuk ko komen ha ke masalah kai ha ka jing petnya ko mong ipi ngadang suwan hang ne habang pet kini ki athletic stream ki dong series ba ki no kai pat ki khna school ro ki dong series ba ngala ban ong ha ka kampule ke jungki te ha bailang bat ka badai bat ke te ka jing kala jung khna ki no kai ki ne ka ju atra ki no kai ki le ba ki le hi ya kam ya ka badan kam give 100% ya kecing kai kecungki namar ki experience teacher ni la banong tamba kumbala ong ka song ha ki khana ro ha kecing ha ka juk menta ka ya ti ka song ro ki khana no kin plejumut ti ane kin le ba ka jung puli kecungki kata ro ka dai ka benta ka wai dai na klem kin hikai ngakat kin jing sem junga ki le ba ki rap khana ki badan kam de te ha kata ka benta kile bahi ti ki khna ki dibne kade banong equalize balance ben ki khna bat ki no hikai bakin trailer ka evening section hang ni don ki khna kai bat mila play ru ya kane ka commerce stream na ta ki high secondary 11 12 tinga sokman penting sipi ki media ba oi bala ki de ki khna ki batlot ni la banong ki bamyo rislat sinistai ngala banong ya kata bentang oi ni kam don ha ka por ba ki admission kat kum ka jung ya kandu junga bi khna man ka singya song hang ne nga let nga observe bi khna ni don ka commerce stream jong evening bat nga so man ban pentik shapi ba baro ka ki khna ki ba ya kan ki exam commerce stream na ka evening section ki pass lo te khata kan ka ri bi jung kaman jung ni kinong panya school ro wala ki de ki khna ki batlot ni ang kimla ban afford ki wi ki school ba kam bahal ani kum ka de school what ka fees ka balong minimum Indra kira le bha kila pas bha baru kau 100% tekani kari kuai kalat kacing kemen ru nak ta cumi kacing ni punya school ya ka commerce stream jong ka evening section ni ko le kena ya ki ni kai jong ka evening section ki bawan nak ki school ki wan nak ki school ki shuwan patan
dari kila yara peki bat ki kena mata kila pas pas kita kerwe ke deki cingjok ka cing seso ke evening school ke evening section nomor kidang dunang kidang ciustang kidon prani kandai ngut puntahi ki evening section nomor kidang ciustang ke stream ke prokret ki pas lu